bachnong banang nei sikmat pin putai bhangai ka bat kumju ro ba pinbu yoble hakmat ka jingim ka jopi ya ka bapila bonona ya ka suk ka san bat kumju ro karoi par harsnong uble non ka lem ban mapi bat king asam ka jopi bat kumju ya ka snong hi bar koi hapo ka jinam ka jopi kalong shisha kasngi ka bakrau bat ka basa jingkan mau na ka benta ki pai ba nong song snong jong ka paham rio hadin ba ki ladap je thamai ki nong yelam ba pura jong ka snong ha ka ba nen ka singi ka arpu praterik ukala lengkot arajar arpu wei layo pan pan scam no iki nong yelam bat iki dikhot jong ka dorbar snong paham rio do sedar jong ka nong po ilaka sedarship upa im wan francs im nong shai daga bala pen spong yorong ba snong kum ka dak ka jingpun ko bor bat haka ju kapor la airu ya ka sanad ka balong kum ka ikhtiar bat ki kendon ki rukom sensar khadar haka snong ka thauk kat kum ki ain balabu da ka office jong usiem ka ilaka bat la ya thuru ka de hadin ru pu prasnam jong ka jinglong snong ba pura jong ka paham rio haka sin ka baning kong la yo ban pen kum bor ki nong sensar snong haka rukom tenrai kat kum ka rukom sensar khadar haka it bat ka hima khadar lingdo hagane kasngi na kaliang ka dorbar snong kalapun ko burom yoba lan khongsni ubalong kum unong sumar khasi uba tibet bad uba paunam ba hakasnong bad hakadong ribhoi hi borok kawei hakaba kane ka kam sumar ka jong u kalalong kum kawei ke jingno senyang na kamenta ka imlang ka salang hakasnong ka thain berkumju hakadong ribhoi hi borok kawei lawan ban sakhilang hakane ka sngi bakerpang dagi nong mi khmat ka thain ki bakanthop UMLA ka nong po constituency ba meral bonds im bad UMDC ka nong po constituency ba balajet rani haringkar ka jingdon lang ban sakhi yakane dagi nong ilam snong jong kisnong ba marjan ki badon hapo ka shatri jong ka senjuk ki prasnong bad ki pai ba nong snong ka pamrio ngikit bok kidwang nakit ka hima yo ba ko sing shooting kurang itei nang nei chikmat badang tridon borkat bat step committee bol koi kuman pentip bat kenmau ke history habini bukan ke snong ka de ke seng nong rim ka khat khandai san pulai bat kalok shisha ke dak bat kumju bajing sa jing kemau ka de snam government hadin lu pu prasnam kene de ke sin lingkong yang ka bakit ka hima kala ban le ka riti dustur ketalong ban spong yo rom asnong bat kene ke jing spong kam de ka ba thmai ka de hi ka barim habangi je ka barim kamun ngi je ka ksiar panangi scam ba woi poi ki kun ki hajar ki ban po kana snong kin dap ta jingkmen bat kin saki kana singi ko menta ya ka ba mengi ngidang bat ya ka ta ksiar bat ka taban ya ka riti ka dustur panang kemen scam ba jing desan lang jompi poro ket ke hima kan dap ta jingkmen chika de ya nadu ka do paraj ka dorwa snong bat ka do ba hima ngini te lang kaju ka kam bat ka ta kalong ban trei ban pondur bat kumjuru ban ri bat ban je la ka jong Reban kenmau ro kon burom mi jong kiwe hakne ka por nga kerpat wengin penpoi na syakawe ka benta ba kata kalong ban spong ya ba ko ba sing shooting ko mo watch nong jong pi kajing long snong kajing long thau hapo ri khasi jantia ge jongi kaladei karukom lane ka dustur ka balayalam dau barim ubaja hakipor ge bamensua agapor ke bangadang ritru madang kenmau bahabajit ya orang ba snong kajing khengkor jong ki rangba hagatu kapor kalong kabi syongkun hadu kata-kata habakijit ya orang ba snong uno orang ba snong ubala syajit ujuai syaga snong dawei uyerengku uban keni nang mataga snong kata ka diga bagi jule sekita iki than ki jongi ki por ki mensua madang ken mau kapeni ba kirang ba nong yalam omdei tang urang ba snong baro kirang ba jong ka snong kinong song snong ki khengkor hadu kata-kata yelau jong unong yalam ha bagi jit yu banlong unong yalam kat bagi sngi ki por ki nanang yai ngiyoi ya kane ka dor jong unong yalam kum urang ba snong kalanang hiar hageni ke singi jungi menta bat ngilai iru ba kiwei ki an ki ba halukom ki ba nangwan nang siwan nang yaiwan
kilanang pentlot bor, kilanang penduk bor, ya ke ikhtiar jong ke jing long snong, long thau ke jongi, hagini ke singi ke jongi mentah. Kum ki pai ba nong song snong, ngiyo i ya gini ke jingkala, kiba man gopor, kijuan hagini ke singi jongi mentah. Baladangan jer ya kita, hangi kan bat sibun gopor. Kila don ki an, ki balakta, ya kariti sencar, hapo kabriu nyutrap. Kalau ki ke bos kau tenat, bagi niok pada don rengkat buat pi hagan ke step. Hagan sisa ke ke program kaban sa shimti nakaliang jong iserdar insa pendep ban penspong ban penkubor ban suit ban shor. Ya uni orang ba ubah pi ki ba ada banjir bun longkung orang ba senong jong pi. Tandai nakaliang ke jong nga ba di MDC ngis ngau don bok sibut bagi kuat sobha bagi don rengkat. Hagaju kopor ban ya kemen lang ba pi ban hagaju kopor bagi niok ban ya selok katuk ni sapang ke jing ya lenti hagi kam ki jam kum kinong mikmat ke bangi di ban pek ban kemi ka dong ka tahan kumala ban sutu kadi ke sngi kalong ke sngi ke bakerpang bat kadon ke jingge dei ka bajan kumno bangin penek pensa ia gereti ke dustur ke kendo ke siap ke moble lai kerpang ini dang ha ka arpo hendriu terik jong ne ubenai ubenengkong Januari idang yo ban rakhe ya ka republik de agari ke jungi borokoi kadi ke sngi ka bakum kinong song snong jong gari India yo ya kata kariti sensar ke constitution bagi khot tin pareng ha ka bakumno ngin sensar ya ke negari India ka bi ke jungi bat ngi saw sarong sibun badai lengba jong ke negeri riti sensar kawala ais ngobha yangi da ka sorkar pedeng ha ka ar pendri uterik Januari khat khandai spa sanpo ha ka ba lengba jong ke kernit ke bahandriu lapsut kerpang kumno bangi ki riulum ki ripat ha ka dong syatei lam ingi ha ka to kopor ngidang de hapo jong ka asam pangin yo ke jeng penkupor ke kerpang lembaga kernit ke bahandriu ha garanti penyat jong gari ke jong dena kata kadau manda sengingi dan hangni badai lengba jong kani ke kernit ke bahandriu ha garanti penyat bangidan ya ke district council ngidan CM ki EM bapher ki belong ki M lengba ki MDC ki jongi ngidon ya ki sim hima ngidon ya ki serdar ngidon ya ki sim raj ki lengdo raj ki bangthai raj ngidon ya ki rangba snong bat kumta terja dena takatao mengidon hagan ke ski bania sakila nam takan ke ski ka kerpang ban penkubor ya urang bat snong lengbai serdar na gejing ya sutu lang bat karat nong krat ban penkubor lengba kani gejing itu ka kerpang ka mengigi jadi benong kubli sibun na ka benta ki riu perkhat ki longdin jungi ki balalekna na gejela ka jungi Reverend JJM Nicole Stroy ini badan ka benta ka krau ban ai jingmut pan pesut ya kan yang kejeng itu kau kerpang ya kejat penderiu kau berit kejungi hakit kisnap mars niok lantu apok kejeng long chairman kejong Dr. B.R. Ambedkar bolong menteri bopek yang kam an terpopo bangilong kumni ke bangilong haduk mentah ngidon kini kinong yalam snong ngidon ka bor snong ka bor ka bahakli du ngidon kis imrat ki lengdorat ki serdar kis im hima wat kum tata
dan posisi